Kajing tua khandau na kilum ki badan ha ka Surokbah National Highway Benrio ha East Jante Hills District ha kini ki arsngi ha ki artli ki jaka kalabu jing ki Paidbah nonglet nongwan batru ban mat ya ka jing dheng kali ka bala ne palat ya ka nyau prakanta. Kajing tua khandau kala jian kong ha ka than kyang ha ka sngi tho ding jong ka arpu khandai trek nailar araja arpusan badala ban pun khoj pat ya ka khandau ha ka laipo trek nailar araja arpusan. Sakawai pat kajing jia kadai ke balawan jia haka than Ratacherra haka mit jong ka laipwai tere unailar araja arpusan haka por kumbashi paushi teng min mit. Na kajing tua ka nika khandau gidan ki kali ki bayat na ka Surokbah National Highway Benrio ki bala sakut barok shimit hadu bandapoi ka por shiteng sngi namar kajing wan poi slam jong ki pu shilum lani kita ki JCB syakate ka jaka ban pen khoj ya ka khandau. Katkum kajing yo ban lum khubor nau SP ka East Jante Hills District Vikash Kumar ulai tho baki JCB ki bala pha wan da ka NHAI ki lapoi hadu ka por prabajimen step bat ulaong kumbalong menta katan hadu bapenmi ya ka ni ka khubor ki kali ki la yo ban yat ka baha ka video ngila ban pen I ya ka jing yat ka ambulance. Henry Haswa ka nepat na kajing don ka video lala ban saki bala don ka wai ka long yeng na West Jante Hills District ka bala mat ya ka jing susi jong ka jing don ki bala klat no bat ka baki klam la ban penpoi ya ka met hakapor ka babyang shalasnong na ka daw ka jing dheng kali ka bala ne da ki kenta hakate ka Surokbah. Hakani ka video lala ban yo I ya ki Paidbah ki bala rap ban penkit ya ka Synduk ban kam ya ka khandau ka batua ka bahap hapreng Surok da ka basukit ya ka met ka basa ka bala wan na Tripura bat ban penpoi pat hakawai ka kali ka bala penbet thamai no da ka wai na ka benta ban kit ya ka met bat ban penpoi shajowai mentong West Jante Hills District. Nakaliang ki Paidbah ki bala mat bat kani ka jing dheng kali bat ka jing bam la jong ka NHAI ban wan pen khoj ya ka khandau ha ka por ka babyang ya penram jur ya ka NHAI bat kumju ru ya ka bor district. Habatin, Paidbah ki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.